Yero itrai kilong kpa kilong kami kihinmen kibe hau try Jesus Christ nas ngaungo yo blay nga ay ngo yo try namar nga yo i ka jing baha ke jang o bat ngi yo i uno blay bangi shikri u i yanga u i yafi ni dagi khon jo blay pilong gi khon jo blay kaburam ngi ay sho blay ke jingo ke bangi ai sho blai para kene ka por na kwa ban ong ifi ngan duai na ka banta ka jong pi ki ba pdiang bad ki ba don kam ro ha ka jing duai ngan duai na ka banta jong pi ha ka ne ka por ka ba kanta ki mat jing duai ka bangan duai ka ne ka por ka ba kanta ngan duai na ka banta jong pi ki long kpa namanta jong piki long kami namanta jong piki khun samla ken the bat chen rang ki bakwa ban e no e kapop ki bakwa ban pan map no yala ga jong ki pop hau jisu hau blai ki bakwa ban yo map yala ga jong ki pop ubala ban map ye fi tang ublai u jisu ubah Nasaret uyap halor kading pena uai kintin ongkopa to maap yake kim tep yake ai ke bakilale don na pedeng jong pi piu i ki pop jong pi piu i ki jingle ki jong pi piu i ki jing em ka jong pi pi sha te sha khom ha ka pop pi kwa ban lai pikwa ban yo ka jing map no blai kene ka por ngan duai na mata jong pi kilong kpa kilong kami ki khon samla kan thai ba shen rang hashua ka bangan duai na mata jong pi nga kan tu yi pi bat nga yo wer yi pi la da pi pediang ka ne ka jing duai shong nga jaka shong jong pi pelut e ka por ka jong pi ban pendam yela de haki kejat ke jong chisu ban shong haki kejat ke jong chisu ban wan ban IT ke ni ke jing em ke jong pi hau jisu ban plino e ka donut ke jong pi bo jisu ni yo jaka haka jing em ke jong pi shua ka bangan duai na pediang i pi ke long kpa ngapdiang i je pike long kami ngapdiang i je pike khon samla kan the bat shan rang uai puai baro ngapdiang i pishe kan ka jing shakri jonge ha ka jing duai harengkat ka jing slak ika khtien ka chong blai ha ka kerteng ka baem ka badan ka bor ka jong trai jing bolong Jesus Christ nga ai ku blai i je pi uai puai baro jong kan ka bor ka bakanta kan ka bor kapor ke bakordor utrai ai kapor yang ai pi habangi don hagi kejahat ke jong trai habangi don haga jing don rekat ke jong trai habangi IT la de show trai is ngau thu kapor kalong ke bakordor shisha pediang ikane kan long ka jing ker khoi pi so chi sen ngakan tui pi ke long kpa ke long kami ki khun samla kan the bat shen rang sha skor bat to ngap ye ka tin ka ba khoi jong blai ye ka tin ka ba kan tang tam ka jong trai ka tin jong blai ka long ka ba em bat ka don ka boro tin ka jong blai ye ka bo blai udah persat men se kalong ka ba khoi kalong ka ba kan tang tam kalong ka ba em kalang ka badan ka bor tongin ya ngap ya ka bat tongin ya shashkor tongin ya pediang ro ne khtin ka jong blai ha ka do anot jong nga jong pi bat tongin ko ngo ro e ka khtin ka jong blai bat tongin le ro tongin em ro kat kom ka khtin ka jong blai on ni la dap ban puson ban perkhat ban ngap e ka khtin jong blai bat ngan yo ban duai na ka banta ka jong pi
Pilak ban syem eka Bible jong pi. Pilak ban syem hakan eka por. Ban ya pulih lang bat nga. Ban ya puson lang bat nga. Ye neka ketien ke bakhoi ke bakentang ke jong try jengi u Jesus Christ. Ke benta neka ketien ke jong belai. Ye ke bangadon. Ban pulih ya pedeng jong pi. Kau pilak ru ban pulih. Ban syem talang hakan eka por. Kata kadai neka sam lai pu ar ka dekat ke baningkong ikin tien bat ki kitien ke jom belai ki bangkum ne suk uta ubalayo map no ya ke jing palat jong o ubalayo telep no lin ya ki pop jong o kitien ke jom belai ka ong kitien ke jom belai ka kren kitien ke jom belai ha ka ne ke por ke bangyo snyao ke baka kren ya pi ke bak keren yanga ke bak keren yangi suk uta ubreu ubalayo ke jing map suk ubreu ubalayo pediang ke jing map suk ubreu ubala syam ke jing map suk uta ubreu ubala don haga jing map kene ke por ko menenga ong pi yan duai ni menta jong pi kilong kpa kilong kemi ki khon samla kan the bat chenrang ki bakwa ban e no e kapop pi baga gm jong pi ki kam ki jong pi ki jingle ki jong pi dalade yelade pi don ha kapop ha kan e kapot ke bakenta ki don na pedeng jong pi Pila kuat ban no ki kam auria. Pila kuat ban no ki kam sngau baha perthai. Pila kuat ban no kelenti ke bajat. Pila kuat ban no ke bam hok. Pila kuat ban no ke bajak khlia. Kam besniu hi baro ke bangi sngau thu bagadi ke pop. Pi kuat ban no ke pop. Pi tiep ne. Hau pi kuat ban no. Wan hau Jesus. Pendam hau Jesus. Penrit ila dia hau Jesus. Baik. Jesus wan cini ke pertai. Naga benta jo ngau nang pop. Na benta jo pi ki nang pop. Jesus wan cini ke pertai. Ban kit haladi ki jing rengkang jong pi. E ka pop jong pi. Ka jing pam hok ka jong pi. Ki jing pang jing stom jong pi. Ukit haladi. Ukeu halor kading pernah upai syokpa bat upai syanye bat uya I lade haga jingkia ibakin uya I lade udon halor kading pernah naga benta ka jonga naga benta ka jongpi uang kopa bakhoi ko belai bahak kopa badan bor to maap yaki ublay uang kopa to maap yaki kim tip te yaki ay kibakelale u jisu it yang ay pia do kata kajing it ke jo blay pilong kumni kajing it ke jo try ke bangalong kumni kada kajing it ke badana ka donut ke jo blay kene ka jing ik kebadan ka donut ke jok belai kene ke bau ik yang u ik ya fi daga jing ik ke jing uang kopa to map yaki namaru ik ya fi bat umap ki pop jok fi kesnam bala flay na lum kalbari kesnam bala mi daga ching karong jok tra kesnam kepada jing naga benta ka jonga bat naga benta ke jong pi kin man ki para ko kilong kami piu yelade pilong kinang pop pi kwa ban no e ka pop pendam yelade hau jisu penrit yelade hau jisu ya mau jisu khat kerpat yu jisu ang jisu na kuwa ban no e kapop
Aku ban no. Ki kam bestiu juga. Aku ban no. Ke kam bethala. Maaf Jisu ya nga. Maaf try ya nga. Maaf belai ya nga. Kesnam jong me. Ang siem ya nga. Kani kesnam bala jingem. Kani kesnam bala mit e cingkrong jong me. Tap ya nga. Sai ya nga. Pengko ya nga. Lalu pikwa ban no ay kapop. Wanaw Jisu. Pan maaf. Anda pila yok ka jing maaf no belai. Piyo like na kapop. Suk ma pi. Kilong kapa, kilong kami, ki kon samla kan te bat syedra. Ki balai yok ka jing maaf no try. Balai ka ketien ka jom balai ka ang suk kita, ki balai yok maaf. Suk kita, ki balai yok maaf no, ialah ka jom ka jing palat. Cisen ma pila yok ka jing maaf no balai. Hau pila yok pediang ka jing maaf no balai. Pila syam ye kata ka jing maaf no balai. Ka jing em jong pi. Pila don, pila im, ha kata ka jing em bau try la maaf ye fi. Kau mot ka jing sok, bat ka jing kemen ka jong balai. Kalong ka jing em jong pi. Ka pop, ka nom lak syo. Dang tek dang kom ye fi. Namar pila like na ka pop. Hau pila yok ka jing maaf. Pila like na ka pop. Ai ngoi yo try. Ai ngoi yo belai. Kita na pedang jeng pi ki ba komen. Haki video ke bangan duai. Piang duai na menta jonga. Duai na menta ka jongi. Iku ban like na ka pop. Kalong ka ba shisha. Pi la di, pi pat yo like na ka pop. Ketien ka jong try ka ong ngai pi. Habau Jisu map ye fi. Hau pila yo ka jing map na Jisu. Pila like na ka pop. Kat ba pi pat yo ka jing map. Kat bau Jisu pat map ye fi. Kat ba pi pat pediang ka jing map. Kat ba pi pat don ka jing map ka jong balai. Pi pat like na ka pop. Om don ubala ban map iki pop jong pi. Om don ubala ban sait ban khoi iki pop jong pi. Like tang unekai ubala. Utau de try jongi. U Jisu Christ. Utang u Jisu bala ban map iki pop jong pi. Tang u Jisu la ban sait ban khoi iki pop jong pi. Tang u Jisu. Tang u belai. U badan bor. U ba krau bor. U ba khoi. U ba hak. U yap halor ding pena. Syak stom halor ding pena. Nagamanta kejonga kejong pi. Ko kilong kami. Ko ki kun samla. Hakane ka por nga ong pi. Ko mapi kwa ban yo ka jing map no play. Pila kwa ban no di ka pop. Naduk menta. Naduk menta. Lalu piyo snyau. Kasur sawa ublay. Lalu piyo snyau. Kasur ka jingkran ka joblay. Lalu piyo snyau kasur ka jomen sim akoy. Hagane ka por ka bekanta. Ha piyam ki kejat ki jong u. Ha baki umat ki jong pi ki tuat ki kejat ki jong u. Baki umat ki jong pi pisah ki kejat ki jong Jisu. Pi pendam ialah de. Pi penrit ialah de. Piyam makmat jong try. Piyam namar ki pop jong fi. Piyam ialah de. Pilan yar ialah de. How try. Ngangay. Pinyo sngyaw ka sur sawa o belay. Pinyo sngyaw ka sur jong mensim bakoy. Pinyo sngyaw ka sur ka jingkaran ka jong belay. Pilala u belay yo i shisha ka donut. Kabapi kelak bemut shisha. Un maaf ye fi. Namaru i ye fi. U belay fi tip ne am. U i ye fi. U belay. Jo kentai ye fi. Jo no ye fi. U belay bangi syekri. Nyo ben ye fi. Isi re ye fi. Kentai ben ye fi.
Dalele mungkin tak benye fi. Lada piwan ang upiang ya fi. Bat kata ka jing ke jok belai. Umap ya fi. Umap ki pop jok fi. Hallelujah. Kawai ka kuat bentang ya fi. Kelong kepa, kelong kebe. Ki konsam lah. Haswa bagan dua minta jok fi. Baik. Haba pi kuat ban like nak pop. Pi wana jisu. Pi pan map no jisu. Pi asuk no jisu. Haba jisu map ya fi. Pi la like nak pop. But haba pi like. Haba pi la yok ga jing map. Haba jisu la map ya fi. What let pop show. What let pop show. What shat kalah yo blai. Ken mau. Im haga jing em. Hakalanti yu jisu. Kalanti yu jisu kada kena ketin ke jo. Jisu ngalong kalanti. Ka jing shisha. Bat ka jing em de. Om dan bawan aku pa. Hari tang danga. Yaat kat ko maktin jo blai. Lek kat ko maktin jo blai. Im kat ko maktin jo trai. Syakri yu jisu. Bot yu jisu. Pensengau bahaya yu jisu. Eat yu jisu. Eat yu jisu. Eat yu jisu dekat donut jompi. Eat yu jisu dekat mensim jompi. Eat yu jisu dekat jing em jompi baro. Eat yu jisu dekat ba ailut ke jing em jompi. Show jisu. Haga dekat po. Yang dua yang minta jompi. Pendam ila dia. Penred ila dia. Kap ikamat jompi. Pai show jisu. Pech kading penau jisu. Pech jisu don halor kading penau. Pech ke senam jong jisu. Pech ke jing krau ke jong jisu. Pech ke taka jing eat ke jong jisu. Pech ke jing baha jong play. Pech ke jing khoi ke jong play. Pech ke hap ke jong play. Pece kini. Jisu. Udan bor bat ularo. Ban le isnai ke jing em jong pi ke de bor. Bot ni jing duai jonga. Ko kelong kepa. Ko kelong kami. Ngai na pedeng jong pi yam. Ngar ngas ngau tu il de. Ngajau ke umat. Habang akan mau ke ding pena. Jauh ke umat. Kau kelong kepa. Kau kelong kami. Ngaong ifi. Bot de jing duai jonga. Pendam ila de. Pendret ila de. Ong try jisu. Ngawan yang kamat jome. Kalau ngubreu bapop. Kalau ngubreu bala persingausi ya meh. Kalong beri balapan mong ya me. Kikam ki jonga. Ki jinglek ki jonga. Lapan mong ya me. Lapan siusi ya me. Jisu. Kata rume i ya nga. Mem ju kentai ben ya nga. Mem ju no ya nga. Menang khot i ya nga. Jisu ba i. Haga de kapor. Ngalas ngau tu ila de. Map no ipop jonga jisu. Map no ke jing rengkang jonga. Map no ke jing palat ke jonga. Map jisu ya nga. Map bele ya nga. Ngayam akamat jome. Ngadon ki kejahat ki jome. Jisu. Bahap ipop jonga. Naduk mentah try. Naduk mentah ablay. Nganam lek pop show. Nganam rengkang show ya me. Nganam pensengau si show ya me. Jisu jonga. Blay jonga. Naduk mentah.
Nado menta ngala rai ban ngakut jingot ban i yame ban shekri yame ban le ya kata ka memon ni ka jingem jonga ban ka ngo yame jisu belai jonga try jonga nganget ya ka de ka po me yo sngau ni ka jing duai jonga me maap jisu ya nga ko belai shibon jisu ngap diang yame ka do non jonga ngap diang ka snam ka jonga ngap diang ka jing maap ka jonga nganget ka jing em jonga mela ra enga haga karnap ka jonga ngas ngau thu ngala dona ka jing maap ka jonga ngala kemen jisu ngala seo kemen jisu nado menta ngala light na kapap jisu be jonga ko bless shibon ngangai na pedeng jong pi bot ni ka jing duai jonga bat ngan duai na menta jong pi ka ne ka po mau mun sim utrai uni rap ka jing em jong pi pila ban duai pila ban yam pila ban penret ya de pila ban kadok nut jong pi kila ban phe au trai ha ka ne ka po to ni duai trai jisu ngawan khmat jome ngaduai minta ni kilong kapa ngaduai minta ni kilong kami ngaduai minta ni konsam lah kiba kwa ban light no na kapop ki kwa trai ban yo ka jingmap na me ablai joka shime ki jisu ba trai kadan ka bor ka snam jome ban pen sum pen sai yaki ban pen khoi yaki ban thau thmai yaki ban pen long yaki ki kho jang ka hima ka jome jisu uno kano shisha lada ki try kidan kam yaka jingmam ngange jisu menom ino yaki ngange jisu mele isna yaki ngange jisu mele ka batam ka jingem ka chomki ko try jisu ko play joga miyo sngau ni ka jing duai jogi hakan ko jaga ka makidon metip iki play joga me itu iki ko jisu be men se bakhoy hallelujah rabashande jisu joga mekta iki long kapa mekta iki long kami mekta iki konsamla hakan ka por ke bekenta yarab iki jisu yalam lenti ki ko jisu kin syam mi kata kalenti ke jingkal la ka bamut ke basisha le isnai ki jisu diam ke beram ke banga aisyah me kerteng jisu ni pan amen ublai jonga jing ublai jonga jing isnai ublai jonga jing sok ublai jonga jing kemen unlong lembat pi ki long pa ki long kami ki kun samla pikwa ban light na kapop pikwa ban wan ho blai ban pan map ki pop pikwa ban yo ka jing map no blai ngala kersyane pi ka jing tuai ngala pendam pi ka jing tuai ublai jeng jing su kor khoi fi unya lami pi haki por paro nado menta i yo blai shakri yo tra nam ta ka boram